Omla banlen ya ka jingduna jongki kampen roy sekitan nong kendong ya ka balala ban sakhi na kapor sa kapor. Nalor ki wegi ki jingduna ki ban nengkong hi ki jing sniu jongki surong bat kilenti ki singkin. Da ka jing sokhya lor ka jing sniu palat jong surong ya ka balatip kum ka maurong road. Nadu sning ka bayat sa maurong bat kei terter sakiwe pat kisnong ki beran sik dikathan khamtam nadu na kisnong rtiang shadu sa maurong bat kei ka kenhun ki nongnya kali kamai ya ka balatip kum ka drivers association maurong road rengkat bat kinong ilam jong seng Confederation of Ribohoi People Maurong Road Circle kilami pajba ban marmot hiya kene kusurok namar kumba kalong kene kusurok kala sniu shuba palan bat ka sarkar lengba jong tanat ka beripej kamsyam laphai khmat ban panbhai kene kusurok kene kathain kadang hap hapo ka Mahuti constituency Haribohoi district hakaba ka jing sniu jong kene kusurok kala pensertok ye kinong lej nongwan khamtam habawan kapang kasitong ha ka video ko lapha kita kinong ilam jong kita kinhon kibalai sim benta ha kita jing maramot ya kita surok layu ke jing mirenti jong kinong nya kali kamai rengkat kinong ilam seng bat kilong ba menta la palat kumba khatsan hadu arphosnem ba om syam dan syu ke jing penbha ya kene surok yang jong ka driver association ngetre ni surok jongi bola sniu plat sikin ini yemi renti lang baro ge pelok driver jongi ni ai kuble yaki bagi la ya snok ketilang ha kene ke jing tre surok lang gejongi kumju ya ga kop ni ai kublei bat ni ai gejing sengu ke bakrau bakala don rengkat lang bat ni hakani kepor tangi tai kublei subun to nakaliang jong ka CORP lani ka Confederation of Ribohoi People ngishim ya kane ka kabu bat ka senjam ban ya snok tilang ha ka bayadei ba borok sikata ngiyok sngew lagi jong ki skor bat ngilo i lagi jong ki khmat ha ka bagi driver ki la side ut barobor ha ka badai bat kane ka surok ka ba nadu na sning ka badai ka Maurong Road te dasisya kum kaseng habaro sikata ngim dapat yo ya kalat na ka benta ban snok ti ha ban pen i lang baki kam na ka benta ka bah ka miat jong kane ka dong bat ka thain jongi si benta ngidon ka jing sngosi ha ka badai bat unel surok i kumba ka sarkar kanom ithu su ya ki snong ki badon ki bahap hapo jong unel surok te nakaliang jong ki pajba bunsin ki sajut namar ba usurok hiudai ubetlum jong kayo kakot jong kinong rep te namar kata ngisem sisa ke jing kum kinong rep bapli hakiba hajaka pengin yo banra ya ki jing tung jing tep jongi ban di sakiyo ki hat henry namar ka jing du jong unel surok kala sim kala ngia sem jing ha ka bede bat kamar kamata jungi namar ba ka ban penpoi choyeu ki kali ki ba lakham bunsin kinam kwa su panya neu surok te namar kata ngi ut lengba kane galat pathai kubor sya ka sarkar ka bede pek ya ka baha kamyat jongi ki pajba ki bahap ha ka dong Ribohoi khamtam me kane ki bahap hapo ngini khat atli ki snong ki bayat lengba jong neu surok bat kumjuru ki ba pendon kam yau neu surok ki ba syam sisa ya ka jing namar ba ka sarkar la katkum ke jing i jongi la khatsan bat atli ki kisnam khatsan bat arpo teli kisnam nginom yo i tang sisin ru ka jing aya ka repair lani ban topping lem pen baha yau ne surok dena kata kadau bakum ka senghi ngishim ya kane ka senjam ha ka sin ka badengkong ban karpat sya ka department ka badai ban pek yau ne surok ban kan sim jingit khia ha ka baidai ban penbha yau ne surok namar bangila syam sisaya ka jing ha ka lek kawan ka kit ka ba ha ka ne ka dong bar ka thang ge jongi te khandiat ngidon ban karpat susu sya ka ne ka sarkar ka ba don menta bakadai ban maramot kham kuloi yau ne surok jongi kat ba ngi nakaliang kaseng ngi kwa ban yasno ban tregelang bat phiah kano kapor bat kumjuru ba kumbangiloi i bat philayo i lagi jong ki khmat ba uneu surok tip lesi ki masrul ru kim patdon denamar kata ngi karpat ya ka pidudi pat nemen bakade ban buno ya ki permanent pus ha ka bede bat ki masrul jong uneu surok bat khandiat kumbangilayo i bat ngilayo sngew ba on sian on sayo no ya uneu surok ha bede bat ka PJ MSY denamar kata kum nakaliang kaseng ngi ong hangni ba ka sarkar kadei ban yit na ki company la ki kontrak ki balong fit
ha ka bede ban pentrai bat ne surok khnang ba nginio ya ka best quality jong ne surok bagi nem gum ki paj ba nginom don ka jing du nong hadin habut bat ngikerpat balada ka sarkar kanom phai khmat sangi nadu kane ka khasan tarik ubrai khadwe ar fulai bahkan ai ya kilat jingerap habede bat ne surok kaseng kanom ban se ban sim da ka wai pat ka senjam ban lek hagi bor ki bahlor